nangi ki Kristan Katolik ngi thang ya ki mombati man kasngi utrai ni man kapor bangi duai. Hendrai ngim jukeli balai. Balai ngi bu ya ki mombati hakaduan. Balai ngi pensya ya ki hajan ka terbanakal hakmat kidur bakentang ni hakapor mas. Namar ba mombati dei tang bangi thang ban pen itenat ni ban pen phalang. Hendrai ulong ka jingya lap ha kading. Ka jing syai ka bami na mombati ka pen i ya ka jing IT met ban mensiam. Kani ka jing syai ka ong. Ban ai jing syai ngadai ban ailat yaladi ban sya bam do. Mombati ing suki klem kanu ka jing knyum hadu ba unda Kani kalong thik kum ka jing it ublay. Ublay yangi klem da kami lenti hadu ba unda yap that rong halor ka ding pana. Kabalang kathang yaki mombati ban pen ya ka jingdan rengkat ukris jing syai jong ka perthai. Haman la kamas ka jing syai ka penken mau yangi bala job lupa ya ka jingdum. Pat habangi thang hajan ka terbanakal ka ne ka jing syai ka ong. Udon hangni. Mombati ubali uthau ya ka jing khut jong ka met ukris. Uksai ubadan ha mombati uthau ya ka mensim jong ujisu. Bat kading kathau ya ka jing long blay jong kabar hem da ka jing it hadu ka jing yam. Habangi pen me ya ki mombati hakmat umot ni ka dur ngi pen yaso ya ka jing duai jongi bat kata kading. Da ka ba ailat ya ka ban ya kren hakmat ublay wat hadin ba ngila no. Kumta hakapor kababut bangiyo iya ki mombati baki me hakaduan. Ken mau kimdan hangta tang ban pen itenat ya ka jaka kentang. Hendrai ki pen ken mau ya ka jingdan rengkat jong ublay bat ngi ubadai ka jing syai jong kaperthai.